Arngut ki khana Samla Kynthei na kawai ka Shillong ha Southwest Khas Hills District kila jat na la Ïing na ka step jong laipo tore ulaber araja arpun rio. Kat kum ka jinga thu jong ki Kmie jong gini ki Arngut kila thu ba gini ki Arngut ha ka sngiu blai arpun kandai tore ulaber araja arpun rio kila lejinga seng ha kawai ka Shillong ba kila Wanphai miet Ïing ha ka ba na kalyang ki bah Ïing kila mai yaki. Hendrai ha ka step ka babut ka laipo tore kini bro Arngut kim dan shu Ïing ba ha ba persang ban pun yaki ru amyo. Shushu kili thuru bagila persang banwat nado menen gasngi hendrai hadu menta kim patlap satiai ki bat kim tip sha egi dan kumta na kalyang ki Kmie bat ki bah Ïing jong ki Arngut kila karpat yala ki jong ki Khun balada ki dan hangno bikin Wanphai no sha Ïing bat kin nam tho ya ka jing mai jing tim jong ki kila karpat ru ya ki pajba ki bio I ya ki bikin sngoba ban pentip lam lani ban phone hau number khandai sao not arsan sao not san prasan Nakalyang gi bah Ïing hasam ha ka lai poi tare ulaber arajar arpun rio kila lej ban bo da ka ejahar ha ki bor pulet jong ka district pat karpat ru yaki pulet bakin yarap lam yaki ban wat yaki ni ki Arngut lada pn haino mawan phaino achung mawan aigen achung wat lada nga hu wat lada nga Kmie ho so pita nga cho lon cho choi api wa so phama pita ba da pisnya sen e ti kom nanya Kmie apa di masa Wanphai no achung utlena ni wat la cho thot gani cho thia cho khabarat cho ayo haratan rai mama Wanphai no achung phit la ji ani chi da dire la phi ha bu Kyntu isnge Kyntu ya ije chilia wadia phi chilia thodia phi te nan phi pai ba ma so snai la maya ai le mu phi dai cho ji so pha maya pha u bu do maya penti bu thana na ji cho ji hane khonanga muka Phet ta dus ngai nin step athrai he ki person baje elem step hadu angkat tapor chila thop nin baro chi sngai nim met bat hadum tam step chila thop baro sngai rai chi khan la pha no hanu ada ngakar padi api pai baro da cho ji ane khonanga maya penti lem bat maya pha lem ha chi ban khna mun chin cho ya ta bin chin cho ji ya ta khon ajong te lada kan ya khonanga kada cho ji ane video yang laring hane por menta mai Wanphai no chung ngak loi ban ba pe api la phila le bak lai ai wa hagi olong brule se ban lai yung chi duna hakan wan no bentan rai ngakar padi api ba phin iwan no chung jinana ha chung ha sem chila ena yung pisa men sem baro bat Kmie bat khon bat kan ba men baro ting ngakar padi api ba phin iwan no chung la da pe nai no wa masusun elemi ati chung ha sem baro menin ka steps ngin kong lai potarik nadu dang syai por south teng san baje em step ki mi na Ïing bat ngim tip syai kilek hakaba hadu mentaru ngim patlap yaki hagi syang la persyang banwat yaki nadu nin kasngi bro sisngi nemen mit bro simit klem sange bat hadu menem step ngila persyang banwat yaki rengim lap bat ngim yo kubor hai bakilek hai bakidon hadu mentah Dina kaliang jungi kum kanya sem ni kerpat ya kini ki Arngut ki Khun Samla jungi balada hangda no ba pipidon sobha ba Wanphai Ïing kum ka Ïing kloi yak ban priang ban map ya pi wat la ha jing klong khana teng pi kum le bakla bat ngila kum mai kum domro ya pi ya sem en rai pin sabab no ya theu Ïing kum ki ba Ïing ki Kmie jong pi sabab Wanphai no Ïing bat hang ju kapor ka parro ki pajba la ki don ki bayu I ya ki khna ki ba ya ki dur misal ngin sa pen I ya kamadin kin so ba ba rap pen tip lem hangi ki ba ya sem ha ka be le bat ki ki khna Haba thin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya